Hei, mga Princeton, nga ay kublay pi hagagateng batiang kam jong panim jing yu Jesus Christ. Ti nga kwa banya sam bat pi yagagting jong blay kaba nga puli bat nga pusan manim step kaba na gospel jong u Yohanes kilong basaw kot kaba arpulai kaba ongkum ni. Hanrei kapor kaja bat kalalong mentakin haba kinong yamani blay kiba shisha kinya mani ya ukpa haka mensim bat haka ba shisha naba ukparu wat ya kiba kum kita kiba ya mani ya tip na kapa ngadang puli bat nanga puson ya kani kaktin kawan ka jingkli hanga mo ya no shisha nga mani bagini ki por ki ba adap shadien nga shai perkhat ba nga shai ong ba nga mani yu jisu ka biang nga mani yu muslim ko biang mani yu ble ru biang ma ble pa hanrei pat ka e ka ba nga kwa ban wan ra ang ni kalong ba ka e ba ka tin u ble ka ong adang ipet yak tin yu ble ka ong ba haba kinong ya mani ble ki ba shisha kin ya mani ya ukpa te hang ta ngi la so tho ba tin yu ble ka ong ba ngi in mani ya ukpa de kani de kaktin kaba karen da jisu kaba wan na na pasyentur jong ti mauuong ba kiba mani kin mani ya ukpa hawat larangi pakat sibon ki jingkli kin mi handai na ba kalong tang kata ka we kaba mi na ka jing puson jonga bat kaba ar bat balai ublai wat ya kinang mani kiba mani haka mansip bat haka jing shisha hato ki ba mani manga mapi ni klem mani haka jing shisha hato ka jing mani jongi kang arsap ni shu mani dang na ka sintur yang ni pek balai jisu ukren ya kani kabanta siapang ka jing mani bat kani ka kathei nong samaria lada pi pet labat lada pi puli yo bat yo sngew ya kani ka khana sipang jisu bat kanong samaria yaktin kai tho bakat ba jisu udang yai lenti na Judea sha Galilea bat uyai leng ba ya ka Samaria yaktin kai tho sho ba ti ulai kendo ya kani ka thei ha ka pukri Jacob bat ulapan naka te ka ba upan naka te ka jingi kren jongki hang to ngi iba ka jorong ba jisu pani tho ilde ba ulong pokri jong jing im baladap na kadi na kanam sliang sho lanu mo te handai ngin makrani kita ki handai ngin krani kani ka benta kan ka khot ka ba arpho sipang kani ka jing mani ko banga ong phi mane mo mani ka jing mani ka ba jisu wanra but hakani ka khot ka ba arpho kani ka thai samaria ka panmi ka ong ki kpa jongi ki yamani hau ni ulum but pipat pi ong a Jerusalem dei ka jaka ban mani te kani te kadei ka ka bab nangi dei ban sngo thu ba balei ba kani kanong Samaria ka ong ya jisu piti pi ong a Jerusalem ya ka jaka mani ngai skem ba ka tip chisha bat ka tip ha mo ya ka jutang ka barim ka tip ha kumno ki panyai hagi sngi ki ba shadin mo hagi por ki ban barim ban mane ni hab ban lai sha Jerusalem pi ong kalong kumni ngan pan ep khandet spang history mo ibab na ga Old Testament ni jutang abrim ka bangi ong nado ka por jong Moses mo haga jing ya lenti na jong ki nong Israel bagi mi na Egypt ban lai sha kari kanan te ki brio mo ki shatwan ban mani halor ulum Sinai gen haga ba ki la penyeng ya na kata tabernacle ki ong ni ba ong shai ong kadi yeng trap mo ba ublei one here bat shong ha kata ka jaka ka bagi ong bat ki na penong sha ka jaka ba kentang ka jaka khoj na ki ba khoj de hang ta kin ba ka chat bendu Israel na baro ki khat arjat ki wan ban mani ya ublai kile ya kani na kuma South Post na mo
kani ka jing ya ti jong ki mana Egypt sha kanan te ki le ya kani ki mani ya ublay ha kata banakal kai tat hadu bakilay yo ban bo ya ka Jerusalem kata ka de lengba jong us im David bat hadin pat ngi mo nilai pipuli ya ka Old Testament bat hadin pat Solomon wanra bat upan kala ya kani kata banakal sha ka temple bat ulabo ka halor ulum muraya kata di Jerusalem dikni re ka ek ka bab ma kwa ban pan i mo babalay kini ka thay nang Samaria ka ong kapan mi pang Jerusalem namar hagito ki por hago Old Testament mo kibriyo ki haban late shadow sa Jerusalem ban mani yoble ban kundo yoble mo bat kan haba kanip kanong Samaria ka ong ni kapan mi ya kini ki kantin mo ban mani ha Jerusalem ka hajing sya karatip ya ka jing sya karatip ya ka history katip nadong shadow katip ya kini ke na ka daw ka ong ya kini ki kantin ha Jesu hanre pat ka na ka bagi don kam tip ba long ba hang ni ba Jesu udah pensya ka Jesu ula ong ka kapor kalajia om desho ban mani yo kupa halor ulum lene sa Jerusalem hanre kala day kapor ban mani ya kupa ha ka mansin bat ha ka jing shisha ngai scam ba nakani ka jing kren jong Jesu bat ka thaino Samaria ngisngau tho ba ka jing mani jong ya ublay bo kupa kamde tang ha ki saw kan ro kamde tang ha iwe ijaka hanre la ban mani ngila ban mani ya ublay ha gi jaka baro bat ka badon kam ba ka jing mani jongi ya ukupa da ka donut jongi baro da ka mensim jongi baro bat da ka jingmut jongi baro kani ken kata ka jing mani ka ba na ka mensim bat na ka jing shisha ba ublay uruwat urukwa bab na kinong yamani kin mani ya u ang iskem ini ijing ya tho kan na iba lengkot ini Arab yang ibagin sngau tho babalay mo ki kren halor ka to ka phang sipang ka jing mani balay ka mi ka sami ka to ka banta ba o Jesu u ong ba kinong mani kin mani ya kupa ha ka mansi bat ka jing shisha kublay shimon ma ublay nong ka kuipin amen